Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka sengsan perthai hapo ka jela ka HSPDP. Ka baju persya banti ya uranium hapo ka jela. Kalalet ya kendo Markmad ya Regional Director ka Atomic Mineral Directorate ka badan ya ka office hanong mensong. Ha ka ba makiru kila krensyay ba ka sorkar India kamdan syu ka jingtmu banti uranium hapo ka jela. Habay kren bat uba KP Pangniyang ubaday u President ka HSPDP sengkmi. Ulay thu baya kaneka kambanti uranium la pendam no nadu ka sorkar balai alam do Dr. Mukul Sangma house nem arhajar khaden riu. Uba Pangniyang ula pentep bahagane ka jingya kendo u Regional Director ulay thu bakane ka office ka badan hanong mensong kapet tangya ki weki jela ki badan chatay lammi ngi. Henry ya ka jela Meghalaya kamdan syu. HSPDP Tarasi la Presiden dan Sekretari ringkat baki Prangayalam i pensyai ng bajong piki media report halor kanorim jong kajing tu ne jing bom tu jong kaneka Sokar India banti yung uranium po kaneka state ejumi dir mata kasi kung ka party bang yu snow bat ni yakini ki media report kung ka party ka wajib yens kan bat ka badon ru akan norim ban bu manifesto ban ong no mining uranium in our state. Wam sya parti uranium hapo kasi lajungi. Di mata kasi nilai-nilai daladehi bani kendu Markmat ya u director Dr. Prakhar Kumar regional director AMD yung North East region. Office juga yung orang tayo po nung mansong. Kecilai kejungi kalong ba midaya kendu Markmat lagi bahato na ka sorkar India kadang don em ka jingtmu ban explore nane ban extract yung duyong iyaw uranium apo kaneka state kejungi kejala kejungi Meghalaya kadin kejungi kren udang wan joint chain menin kasi di director nrai ulakan syagrar ba ka AMD kalong kum ka ministry ka papait yang indon jadi marko kendo kabe ka state ako kri ko we tinre ka badele ya gane ka deka yusul kum ka agent ni lamnong lo ne kum ka bale ka corporation ka bale ya ka mining mo activity tinre ong shai ba ka Sorkar India mo bedai bat kane ka kam ka pakpi marko kendo kam tam uranium ka klemdon shu ka program jongka ka agenda jongka ban explore ki ong no further works no further exploration na ka banta uranium po ni kasti ki don nang take office tang na ka banta ka state of Assam ka provincial ka bagi we ki state tino ya kani ki stand committed but ka ay ka ba ka sorkar jila jungi kala rai ka dagani ka sorkar ko bala apa mushwa o jinam Dr. Mukul Sangma strict August kan arjar kan riu ba kila kan shai la rai ka cabinet ba kanam don shu panu ka kalau withdraw no ya ka tu ka jing ban sorkar kala rai ba kamtam ke bagi pai ba ki prasha te nagaliam jongi KMD ni stip shai ba kadon shibun uranium ko kan ke jela reban ti ini kejing tu ban ti kamdon shu aru kasi tenak tak tahu ngi ong baik kum ke parti ngi ko kan sai dar na marba la kadon kejing tu tak tin dak mai pat te kan create wa ya kejing long kejing ta ka song sai bat kamtam kiseng halang kejungi ki ba phi kui ba phi ki jueng bat ni parti jueng nam tak benta ka post jungri ba sai riu try kendo kahima hangthi bat samla ini ong ba nginom la ban priang dalale la rang don panu ka sin pinti dan punya syakmat wede bat kam parti yo yuri ni kata kalong ka ba ni kendu ka parti bat kiru ki admit ni syaba yes is Filipina do po to mai tupi ni ki ong tau former president jong parti jong fi
itip ba kilong pioneering ya kani kilong champion ya kajing Persia dumar ba kisuthu ba kani kala nora ka cima threat ya je kundi ko kunjungi dengi long well aware ya kani ka parti jom hiru kilong Persia de shagra kum kasi ba kamdan kum ba ka chu pat sa sin ban te ni isu ngai ya kata bat ka parti ru kala syai kadar ban ong bang yeng Persia ya kata bat ngin nampat yu hiru bagandon ka kanu ka jingla ban yada ya ka jingma ka bami ni uranium te kum tangi hi syai ka stan ka parti ong lagi kalau nginom we say no to uranium mining in our state what udang don shen ring don do we SP UP Sharma we long deputy director mo ladon south tam neru lang tabat ki staff ki jamu ki don ki mining engineer ki jindon jo ki jin marba ki tip and one mani ni la tip ki lawan hi daga team jo office at ki tu ki senior ki banang tu ki train tu te ta shai ki dari don pa dr sam jumi ba khamu zairu brai engineer berhak tu ke AMD te ki don sangut mene ki den tam daga team jo office te shai ki dari ki ayangi ka asuran pa Government of India perlu peniru yang ia ka guidebook kaba kitrai haga North East region center kaba dei jong North East ba ula peni hisai ba kikot ipeni ba ka penting ba galia kam sunton program mo ba ki explore uranium lain Assam lain Himachal Pradesh lain di state ke SSPDP hi kumba ngilayen Persia om tang daga tin ba daga kam lada ka sarkar India ka thmu kumta mangila yen scam ni kum ka party ki volunteers jong ka party lati pe ka party jogi ka judai ka party ka ba don la jong ka movement ni ka jai pemberi kumiswa berladai ban syak set patok di spangut di kam salia kan ayu yang ibade mungkin yang persa ya kata lada kiwan da ka border tray anwan biang sa ka second movement state movement nilayak katu mentale sa ibang tip nanwan sa kaneka sa kita ka anti uranium movement ka ngin move Persia kalong andon biang ka movement sa party kita kataw misalnya dan China AMD director Dr. Prakhat dan kita kataw ong ba pinomlap suhi ka office kiru ki ong tahi namal raya ka usul nadu baka rai ke cabinet daga state kita baki Persia tela terus dah ke kumlong mata kam dot office joki dengi la create persan kali yo kadon hangol lesi kala ship sawi kam dot chuk te kawai pada ka ba pada mo ngi kum ka party hau asli liam mo kani ka atomic energy kadai ma kidon nang tu ki geologist mo geologist ni scientist ko yung ki ma ko kidon panwat ban twet ban tip ya kejing pomdon de maka kat ba ban explore mut de maka henry ban carry on ya ka activity pada ban mind pada kadai kayu sen de corporation kata kali je pe tang itahi ban tip ban wat be kan de hi ka tu energy de ban de activity la de ban mind ya ka pada Citi jaka stesen Mesir ni ka don eng ta yu citi Amen. Pi basyaim ta kin sufu o ni ba present kai bari ko office ju musim kila khan kharap ni hadu arja ta pa hai hani ko shlong tikata hi ki po sai kra ba kam to no activities na yusi yamanta bala pan person mene an ban yang kuju ba iwan nang tai ko EMD dan wat katawa ko ban pinti kana la ka don kubita gi jintu tere ka AMD hi long bitang ka office jo ka central hi ban expo jintu document na so de ban pinti ka me gi yusil te an ban biang sai sin ani ba office jo yusil la shutdown no arja ka tha te haru kan mata hi kam don ko ka activities hai don office you still kala khan khade hai kadam mun cha don te ko long thuma ai te po jan bijini ada nang tu di mata ilawan situ undon tinggi yete hai lupa la khang ini office tu arja kata
Kita company kung gano'n activity sa bidi habay di pulo ni mga jela ko jungi. Rok nang thi na po nong stoin ramrai kershai. Mensua ka don link bat ke jing tu ju ki on man explore ye uranium mining. But nanong stoin ter Shadu shadom yesiat shadu badon uni uranium ni labu kejing keli ba hato kene ka nongstoin ramblang wa kaji ranikor 2 lane road project ko connect ka ramra shadu persai shadu segaun yo ka den em ka bakiling ya ka ban explore uranium te manta kini gisrok kilas dang di banyan mo te ni sutrat angni ba ka sarkar ka tip shahi ba ka jing thu jong ka jing tri ye gisrok berarti kelas aslam dai mar ba ka dai ka jing bom shai nang kong ba ka yasno ba ka yiti uranium te mai hang ni yo ka siti ba shai ba de ka jing jrom ni busrok na du ram ra ka shai ka ron rifu 9.94 kilometer nanta upgradation ya ka surok nanong stoin cewa gaji kalong sau pulai point sipau kilometer te kini berkhoi la tendar la sedang ka kam ke projek lanang yat tang baka khandon kanu gaji esno pat kajing ti yang uranium te nakaliam jugi kum party ni kwa ban shai so banti tinggal shai mentaling ba siti bakam don gaji esno gaji ti uranium te ngakani ro ban pau yu sungu so ba para shai stan kita ki surok akhirnya sikan arjar rapo ni bagadon ka leakage sapo ka tika nong ba chenrin de ni la ai ki jing tho ba shai ba hang ko por bangawan dal de ba ka pati jumai ba ni lap ba kidon kitu ki ba ki la serdat thamai ne ya ka tika sika badon uranium apo domesiat ba ki ka nong ba chenrin tingila hang tu sipun ki jing ba ngila tho sika sarkar na kaliang jugi ko party kawai kalong de ban seal yaki ban pentikna ba kanam dan ka leakage te ngalayo ya ka sithi nak office jong shi minister hagane ka arpotrik jong march arjar fuan kila reply ngada ka jing tho ten ba ka kham sai ba de ba la kata ka leakage kila pentikna kum no maki kum bangila ong ba kanom de bandon ka leakage dale le ru em re bakin don ban khang ya ka jing mi ka radiation na ka leakage they will make sure ka ta te ngila ban ong ba de ban don kanu ka inquiry committee ne ki expert ban da shai ka dar ba ka don leakage ne em te ngasu itang na ki media report ba ki ong kam don leakage tumbai officially hing im yo ya ka sithi na sarkar jui tingi haban dawai gari ruba mo ban pentik kena susu ba kati ka bla sil maki la kalong ka bla tikna na ban light na leakage ne yo kanon leakage kan kata irradiation ni ba kumbang ila dawa ba ka ila dawa number 2 ka bar pat kalong ba ni ba ka school hadom yesia kata ka jingle jungi ni lapa nadu ka ka snem ka ba don ka jing yakhi ka don ka jing yakhi yung uranium na thai pikan mau ha ka ti snem ki ba yakhi ni kong la khang no ru ya ka school jong ka domesiat ka bari ka government LP school ikini ka jia ka sempa khnai spa pra punyo tingi na kaliang ka party ni la dawa sya ka sarkar ba balai batang na ka daw baki persya uranium phi bade phi wa ka school ru phi la khang kradep ikini kai phi la pha no shoi tingi ada ka jing tho ka te ka April Oktober arsar pho te la yo biang ni ka jing jubab joki ba ka sarkar na du kini ki panai March April jong kat minta ka snem arpuar kila reopen ya kane ke school ba kila pha biang aru no hikai ket kum basi ba pha u director sangi bala play biang ya ke school ba ka jing persa uranium kam dai ka taw ba pada bikin tu ya kini start kum di kun sing kun thawang ke ti ya kani ngapan pau ya ke jing sungu kum pamati ba ka government kala priang ya kani ka jing dawa ke jongi ba kila reopen biang ya ka school setai ba ngala phone malaysia ki nong sunong ako domestic bahoy kilawan tambah kilawan ipor ibala da sedang ka school te kindiat ka ta ki na bila don ka shiwe ngangek ba kani ka school kan imbiang kan ya sa kang biang aba kila ka biang tin yang polisi pun itu government